Hadin ki jingmat jinge bada ki bun snem halor ka jingsniu palat jong ka surok NUS lane ka surok Nongpo Umden Sonapur Road. Ki pajba jong ka thany Umden hene ka singi kelai lumlang ban pelong da ka signature campaign hayo Umden. Ban penbor ya ka sarkar lang ba jong nong mikman pajba ka thany ban cenano ya ka surok Umden ka bajangai tang kumba arpau kilometer na district headquarter. Hakini kesengi ala ban sakhi bagi hajar ngot ki pajba kilawan pan yashim benta hakini signature campaign kentup de ya ki pajba nong wan shong yo ki bana ki wi pat ki jaka ki bejuan man la kata yo ban wan shong yo bat ban wan thit wan pet shakini ka than ha bai kran bat ki katto ka ne ngot ki ri pajba ki balawan ban yashim benta hakini signature campaign kilong ba ki jingis nok tilang jong ki hakini signature campaign ka de ki jingso khya halor ki jingsniu palat jong ka surok ka ba om syam ladan shu ki nong yarap ban penyo ya kilat klenti ban yo no ya ka surok ka babiang yakni signature campaign la pelong da Nongpo constituency political committee hak jingilam jong ba Silvanus Malai rengkat bat kiwe ki nong yalam na ki kenhun baper ki badan sekti ka thanyum dan Hariboi district. Surat Cendoi ngaku abang kemudian hari ini itu benda ompaklah berpeniuk yang bersurat dia kena kepor dan kuat benda kalau na bentar bang sim bentar lang na bentar ni kesurok marga ni kesurok hi bang iya kalau palat sebab palat nomor bangi kelenti belong tang arpu kilometer nanong po hang ne ide binya tang arpusan lai po minit apo andrai habam por hadu ar kenta tam ladon lagi beri bepang becitom tentang gila ban klat po surok po mla mar tentang mar bayo khakun lai tentang gila ban kha po surok bro margi pajba lagi lah semjing pelak dengan jakangi balik bawan yang diuti kan ada long ke balai itu sarkar lah ada benpai kam keloi jadi kum jing penpau men jung le jung yong ba kata kalau dei ke burung ke bau belai ke yula ailat yu no bunyo punya keren ya kata lenti ada kesurok kan wan tapi kalau pajba ke jingkar ku ke bakrau kan abi iya kan neka kalat banyo diman ya ga government don kam kan ban don kiti lemar ni kajing angnut barok sikit dah pajba paispa nadu orang ba hadu kelong keme hadu kena hadu Islam lah ni don kam ya kelenti ni don kam ya kesurok ke bawah nang ba ni yo kajing mentoy ha ke imlang salang barok kowe jong kan ka than ka jong namar ladangim yo kelenti ke sengkin ke bawah ngin im kumno ngin rai kumno ngin par kumno hake imlang salang jong gajai benriu wat ndan kibriu ki bom kwa ya kasurok nadu balakha hadu bala temen ro barok ngidon kata kacing kwa balai kwa kadau kolong ni kwa banyo ay kacing im hakaroi kapar haka suk kasan Banyara ya par ikun ki hajar lane ki pajba yong ka state ni jong gari mat jong ka district nomor kata ngak sekia ban sim yang ada benta banya don lang banya diman lang kene gade ka kamyap kam im hakba ka jusngau ka jong kawan kenang na benda kene ka campaign kade halor jong ka jing sokhia ka junga na ka benda une usrok Nongpo Umden Sonapur ubangi ki pajba jong ka thany umdan hang ni laki bun phusnam ni la don kajing angnut bat kajing kwa kajing kalong banyo no da surok ba fresh bat mai namar ba hadu mentah ki babun hi ha kajing ya jong kapor ki riu pajba na kan ka thany umdan ki don ki bala tre Nongpo nta ki don ki khna school ki babe man mal ka singi nang ne Nongpo tingila mat shisha bat ngila sakhrai kata kajing jot kajong surok habangi ya man lang kasingi ngi hap ban ya ut ngi hap ban ya nam na kumta ka jinglong ka jingban ka jong usrok namar ba kumbangi tip usrok udai ubut lum jong ka jingyo ka jingkot te kumungin khmi lanti haba usrok ujungi ulong usrok ubalong hadu kat ne ngatrai ladang batai ru ki pajba ki tip ya kata
usurat ubangi hap niat tang khatsan arpo minute Henry namar ka jing snu palat ka jung ngi hap niat hadu shikenta shiteng baniat te kalong ka ba yangi kamtam lei nakabenta ki nong syong yeu syong hat bat kumjuru kini ki babun hi nakane kathan jungi ki de ki nong rap kumno kin penni ya kita ki marap ki jungki haba usurok u sneu hadu kat ne haba wat kita ki nong di ki nong petru ki thait banwan syakane ka jaka ka jungi kadau kalong ka jing sneu palat jong ne usurok te kumta kini ki pajba jungi ki hap ban lej ra ki marap ki mariang ki jungki sya nong po bat ha ka jing lej ra ka jungki sya nong po bunsen ki mat ya ka jing ki ya kendu ba kimla bandi kita ki marap ki jungki ki hap ban wan pan phai ha ka jaka ka ki hap ban wan pan phai kita ki marap ki jungki kin syu hap ai la ka ai kat ba ki tang ban laj na ka bai kali ka ba maki ki lej ra te ngi hi na kaliang ka jungi ki pajba ka than umdan ka ba khmat ka ba ngisngo ban bu na kaliang ka jong ka sarkar MDA pat kumjuru ka jing rangkat ka jing support lang ka jungi u MLA jungi bu unya kran kadai hi kamen kadai nakabenta uni usurok nongpo umdan cái kuro bên qua bên ai cái long ba ya cái DPR là ông đầu person bên song ba and finance bang ya ka thì sulungo ba kat kita ki engineer ki ba lai pule graduate south nam postgraduate arlais nam plus ke experience post nam kimla ban finalize no DPR bide bat kanika surok te cái bapen I ka long ba kadon ke ba shaldat gelese kadon hapeng ka jingit kini jing trei but ke bangkwa bangtu ka long ba ye kini gi hati bagin no mekhun namar ba hakabakut di uplang ulwat but to tipru kumagaji ong boros kata ba usdi lapan up aman la uding jar uding bom siso en perngat yu bantang yu saka lower ding bom julim but nakata kapor sal nyar masakreb net han rai kapor hi kanom ailat shu te kentu nge sisin ba yo lokal meleru bensim khia habide gere banta but habide bat ka sarkar hiru bakin simkhia habide ka bat kan ka banta namar kambaha ban lekai ya ga hok jong u beduk u barangli namar ba ki bopli ki em da ba kamai mesngi ba menmit bat ban lekai bat ki bat ki kambaha bat kan namara jing bahai lan noru te tangkan ni kitin galeng sujuk ngikwa hi ban I ya ga jing bah sngi maswa repair hi hak bakut hi ka repair ka mangsi I ka long ba ngar bo sai mulong ngali school miswa na dubli school primary hadu ka graduate junga hi haga porlior ki dadan ka thliu ki pandap kti dade ka porlior ka kti jenjar banyak kijat dade ka portalang pumpum te mentah habang imi kijat sungi ladon ka jong kaliru haj masai kali nomor ba kan ka frok kalong ka jis keju tege ki biron kam galong ba gimdan kam gini ki jing panthame bandai vet ya ka main jong public na ko bonta su bonta legi biron kam hi ya ni kwa ban I ya ka kam kabron ra hai to surok tulin namar mentali I ba shibun ki products ba kanega kadong ba kathan umdan ka penmi ngatrai ba ngange scam balang ba ka jing bha jong surok nangni gila ban mi shibun ki marap maryang biang namar mentai pi ba kum usej mo ba urnyai bambusa tulan we biong nangne ka production u ka biang bha te ha ka biang ka surok pat kam biang ti ki driver kali ki shulos tang ka ban repair ya u bande bushing ban panai spring thamai ban apan bhai kali juki bat kane ke ba khata ka economy jong kano ko ingasam ka yo kwat ka